Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ki Dkhot ka Meghalaya Assembly Committee bat ki bedairu ki MLA ka Congress haka khat santrik unai luar arjar arpho kila hiar sekesnong saiden hari boy nak bentaban lek wat jingtep halor ka Treikam ka modern hygienic fish market ni ka yodi Dohkha ka badana saiden kumban penpau ka te ka fish market ka badana saiden late haka jinglot ka balakon hadu iway point nirupsau kulur tengka bat ka bala play house name arhajar khat phra haka baga jing temu jong sarkar ban bu ektai ka fish market kalong ban kintiu ya ki nongri Dohkha bat aka juk poru ban kintiu ka kam shalan Dohkha na Meghalaya shigiwei pat ki jaka haba kita ki Dkhot ka PAC ki bakan thop ya ka kong amprin lingdo uba HM Shangpliang uba Meral Bones em ka Miani di Shira ki bade ki MLA bat kumju ru ka kong RM Kurba ka bolong ka DC jong ka ribhoy kila lek penjurep ya ka ka fish market kila lab bakat hadu menta kampat syem la Treikam setia bat omdan wat tang ka wiru ka Dohkha ha ka jaka bantep halor ka jingbom Treikam ka jaka kita ke MLA Congress kila wat jingtep om tang ni ki Ophisar ka Tnat Fisheries henry kila wat jingtep ru na ki noi lam snong jong ka saiden na ka benta bantep ya ka daw halor ka jingbom la ban pen Treikam janai ya ka fish market haka jinge keren ke balane kumpasikan tatam kita ki MLA Congress kila kili sibun ki jingkili ni ki Ophisar ka Tnat Fisheries henry ka jubab ka bakiyo na kita ki Ophisar kalong baka dawhi ka ba omla ban penya Dohkha haka te yo ka dei namar baduna palat ka jing penmi Dohkha daki nongri Dohkha bat haba ki penmi Dohkha kim jurash ka te jaka henry kila syukut tang haka bade hasnong hathau kumta habla sotho ya ka jingbomla ban penya ya ka te yo di Dohkha kita ki MLA Congress kila ajing mut ya ki Ophisar ka Fisheries bat ru ki noi lam shnong ka saiden bakan bha ban IT no shaki society khnang ban la ban penya ya ka te yo Dohkha bat ban laj na ka jing sep ai kalong bang dalam ba konsep lani ka idea ban don ya kum kani ka yo jong ki Dohkha kalong ka don kam ha ka state jungi ladangi kwa ban brand lani ban pen pau nam ya ka fish quality na ka state ka jongi kumba kalong menta baro ki bawan si Shillong na sabar kindayo bam ya ka local fish jongi ki bang ha namar kadan ka to ka unique quality of a fresh water fish om kum kitu ki Dohkha andra ki bala ai dawai ki bala long very unhealthy na kabanta ka health jongi ki babam Dohkha ti ngilaya khana sibun hangni bat nilalap bakan ni kayo paklamla bakan Treikam ti kasnong kala simti ya kani ka jaka hadin baka sarkar kala de how ya kani ka fish market ngiyo iba kimut ban pen kala ya kani kayo kum kayo de Dohkha hakiyo ti kata kanung Treikam hakajing sisya kani kadai kejaka kababaro kibayo benefit na ki scheme ki baper jong ka sarkar hakabaya dai bat ka fishery dai bandon kajing yete lang dai bandon kajing ya kendo lang na kapor sa kapor sisin mangalayo benefit na kanu na ka sarkar lemba kanu no scheme ngaru kum kanong yo bantaya kata ka scheme ngadai ban bu kat tu kat ni ke percentage jong kita kijingbi jong kita di Dohkha hakapung jong ban wan lang biang sani kenang ban nang ni pat kan sadon tu wei ke yo ba kumbalong hayo du hasilong kumbalong hakatu kat ni kijaka hakau hati bat nang ni pat ngin sala bangin market ya ka Dohkha jong ni syakiwi ki jalaru namar kumbang iyo jingtip lagi Ophisar si hajar ton si snem kadang ni ke Dohkha ni kabamut ba mentangi hak ban pet namar baka fishery department kampat don ketuka ka coordination ban market ya ka Dohkha lo so kata kadai gawai bangila ban nila ai jingmut sibon ki mentanang ni syakman nila ai po di ka department sibnai bakan penkre ya kawai ka Dkhot halor ka survey ka babyang ban sedang ban market ban brand ya ka fish jungi na Meghalaya om tang nakabenta ka local consumption ndre ban brand ro ya ka ban de so
hang ni kalau tam ni siklur. Habaq investment kadai siklur 32 me komno yong si Ophisar. Siklur lai puar. Kabala he. Bat lada sukhang terdop ya ka komni. Kan sa junar kai kata ka investment jo kasarkar. Hang ni ki ong dan pratali ne mrutli ki itu ki caka babu ye ki Dohkha ki fridge ki kencar refrigerator systems te ya kita ro pelan kam sarkar kala aishi pun ke investment but we don't come mentaban kentu ya kita ki badan ki pung tang ha kani ke caka saudong ya kani ke market dan arspa sanpau teli ki pung ki bayo jing bentoy ta ka sarkar te ladang sedang bangin plan bahaya kani ke marketing ngatarai ke state jungi kan yo jing betul sibun kinong rep Dohkha jungi kinyo jing betul sibun namar nga ngalayu iba watlah hapdeng jong kani ke klamru haba man bapli ki Dohkha kidukan Dohkha hakini disni le gomdon dok sniang sibut don kata kado ni survive betang na local fish Kalapan kamrem ke local fish, namar ke quality jong ke local fish, ke nutrition jong ke local fish, ke long ke bakama. Te mentang ngin kentu yaki banlai ikani, hadin si benai ngin sim review biak, bat ngin yaram, ya ke dorbar jong ke saiden. Namar ke komiti hang ni ke bahet ikani di dorong basnong, balapang jong ke saiden dorbar. Ngin sa handhole yaki, bat ngin nang yarap iki, nang bakani ke caka kan long shisha kata kacing temu ke jongi haus nem arajar khat sau khat san khat meri khat nyau khat kra potong ngidang ni don sarkar mangi na ke kongres kata kade ke basic idea te hang ni menta ke komiti kawan ban review ya ke scheme la jong dai mangi ke ba invest gini pisang ni kwa bantik ken kumno ki jingmi ilong kumno results kilong kumno namar kamdai ke babaha ban shu criticize ya sarkar ni hapan introspect ru ya ka performance jungi di ni don jingkermen bat kumbala batha hi ki officers hagne ha ka jing yalang ka ba la shikata tam niyo i ba ka don ka future nin persyang